Hakapo jongu Jisu kam tame ha kaniam ju kasabat kalong kabakut kalong kabakentang. Dain mata kedau don shibun ba ki rule ki an ki kanun ba ki breu ki dai ban but lane ban le ha kasabat kabamaki ki kim dai ban penken da lele ruam. Dain mata kedau ha kasngi sabat Omsha bantrei kano ke jingtrei. Lani wat tang ban shat jingshat haying ru omsha. Light no tang ban bam. Ban kumchuru wat ban le isnei lani ban yarap yakwe ru omsha ha kasngi sabat. Kine kide ki kam ki babha, kine kide ki kam ki bangi ha ban le kenang ba mangi ngila ban yo ya ka jing im bangin yo ka jing klan. Hanrei wat yakine ki kam bangi dei ban klan ya la ka jong kamet ya ka mensim omsha ban le ha kanai ka sngi sabat hadu kanai kata ka jingkhen jungki kalong ka bakhut kalong ka bakantang kumjuro ha kine ki sngi ha nak banta junga ba jungpi ki kristan ka sngi utrai kalong ka sngi ka bakhut kalong ka sngi ka bakantang hadu kata yang iru kumju ha kanai ka sngi ngim trei ki jingtrei ki ba light no ka shet ka tiu light no bangile kamis ne yano Henry ko hanmen ko para hakane kasngi ujisu uhikai yang abade pi kamtame uhikai shai kadar shapang kasabat haot kalong kasngi ka bakhut kalong kasngi ka bakantang Henry ujisu klemong ba kane kalong kasngi ka bom khut lane ka bom kantang Unyeu badu kedeu badu hikai kasngi sabat lane kasngi utrai ke bamanga mapingi kot kalong ke bekut kalong ke bekentang. Hanrei ujisu uhikai thamai lane uhikai dak basai kedar kajingmut jong kasngi sabat lene kasngi utrai ke bamanga mapingi kot menta kisngi. Hau jisu ki rul ki aan ki mlong ki ba hakmaddo. Kirul ki an kimlong kita ki bakongsan ha ka jing em ga jingu Henry kadai ka jing it bat ka jing is nei kalong ka bahak matam dein mata ka daw uang wat hadu ha kisngi utrai ngiyo i babon sin u jisu ule kamis nei upen kot ya ki bapang u kner ki kti ki jingu kam tame ki to badan kam ka jing rap ka jing is nei ga jingu ha ka sngi sabat dein mata ka daw u hikai yang abade pi kakam jong ka jing it lane kakam ka bangi le isnei lane ka bangi rap yakiwe kalong ka ba kerpang lane kalong kata ka ba yarap yang abade pi ban bu ya ka sniutrai ka ba khoj ka ba kentang om dei tang ka jing duai junga ba jung pi om dei tang ka jing kyar no ka junga ka jung pi na ki jing trei ne na kino ki kam sniu Henry ujisu hikai yang api lada Pis ngeu tho bakalong kasngiu trai lane kasabat kalong ka bakhoj kalong ka bakantang panban pidei ban le kamis nei ban yarap yakiwe kham tame kito badan kam ya ka jing yarap ka jungpi kane ka jing le ka jungpi ya ka jing pan pau jungpi ya ka jing et ya ka jing is nei ka pan long ya pi ba pin nyeu kata kasabat lane kasngiu trai kalong ka bakhoj kalong ka bakantang ko hanmen ko para Dain mata kedau ujisu uhikai shai yang abade pi uang yang abade pi kan mau ha kisngi utrai om dei tang ban lech saying meni om dei tang ban lech ban shimenta ha kamas ke bekhoj om dei tang ban ong bamenta kasngi utrai nganom shim awat neu mokiu neu khulom jenga ban trei lene ha kasngi saban ong ba ngan sange yakikam sneu kijunga lene ki kam auria junga Henry Jisu ong sajusin ngan ong biang ngan ong biang happy badiala der kumju kalong kabadon kam yang abadi pi ban le yakine ki e baro Henry kabanengkong kabahakmadu dei ba mangi ngi pendon kam ya kata ka jing isnei kaba ujisu pen i hanga abadi pi kabar ujisu uhikai yang abadi pi lengbang ke gospel bamenta kasngi kasabat hawat klempep kalong kasngi keba ngi don kam ban mane yoblei kalong kasngi keba ngi bu kerpang bangi IT yala de hoblei
kadai kasngi kabakhoj kabakantang kumbang ong menne hanrei ko hanmen ko para ujisu ong ba kasngi utrai kamdei banlong kata kabakanglat yapi banle kambabha kamdei banlong kata ka maujintut yapi banle ki kam isnei kumba ngi i hakajing hakajing long jong kitokin di briu jong kaniam ju lane ki farisi ki sadusi kasni utrai lane kasni sabat kebangi ong kakang lat yaki banyo i ya ka jingdon kam jong ki wei kayo i kakang lat yaki ban kener ya laki jong ki kti han reu utrai ong ba em kam dei ban long ka maujintut ya pi ban pan pau ya kata kajing baha kajing pi kam dei ban long kata ka bakang lat ya pi ban pen pau ya kajing sneurit jong pi haki wei den mata kadau kane ka bau jisu upa ukwa ban pen kan mau yang abade pi sachisin sakawei pat ka bau jisu ukwa ban ong yang abade pi lengba ka gospel mamanta kasngi kadai kane kumbangi ong haktin pareng mo our beliefs will not make us a better person but our good deeds kam jing kajing nget kajunga kajung pi kajing duai kajunga kajung pi marwei kam penlong inga ubru ubabha kam penlong inga ubru ubakoj kam penlong inga ubru bajanai hanrei ki kam ki ba baha ki ba nga le ki yarap inga belong ubru bajanai kaya rap inga ka penlong inga ubru ubabha kaya rap inga belong banyo ya kata ka bainong jong kajing suk beneng kakam ka babaha ka bangale kaya rap nga ba penkhut yala ki jong ki jingduna ban penkhut yala ki jong ki jingtlot de mata ka daw ko hanmen ko para ka bahak madu ka jing em ka junga ka jong pi ki de ki kam ki babaha hoj hang ni ngam shem ong ngam shem hikai ya ka e ka ba persha ya ka jong hikai jong jisu ngam ong ba ka jing nget ka junga ka jong pi kam long ka badan kam hanrei ka long ka badan kam hanrei kan mau kajinget junga bajung pi kelam ki kam ki babha kalong ke bayap kam dei kata korkom dei mata kadau ko hanmen ko para ka kam ke babha ke bangale kanang penrhem kanang penjeliu pura ya kajinget ke bangadan but kajing ki kam ki baha ki banga ke ba mapi pile kinang penlong susu ipi ki bru ki bajanai kane ke dei ke ba ujisu kwa ban hikai yang abade pi lengba ke gospel bamenta kasngi ko hanmen ko para menta jajar ngin khabrib laki jong ki khmat hadu kano ken shisha manga mapi ngisnu thu ya kasngi utrai lane kasngi sabat kabau jisu kren laneu hikai yang ngi menta kasngi lengba ke gospel hadu kano ken shisha ngi le kita ki kam ki babha hakine kasngi utrai yo lese ngi longkum kita ki farisi ki bakhang lat yakiwei banle kam isnei banle kam babha hakasngi utrai yo lese ngi but tik patik ya ki ain ki rule ki kanun ki baladan hakis neutrai hanrei ngiklet no ban kner gi kti gi jingi khamtame hakijing ej bar gi jingi snei ni pan ka borno jisu ai bo jisu un krosyan ngi uni rap ngi bangina la shu ban penjeliu yala ka jong ka jingej ban nang pas kham yala ka jong ka jingej lengba ki kam ki babahang ki bangile man la kasngi hakijing em ka jingi en yoro yaw jisu Christ Shalom, shalom, amen. Dong yin yang, yin pla ya la ka jong